Hakine kisngi kawe ke video kala sepriang bha ha social media hakte ke video layo I ba ka Duriaw kala ja bat ki pajba ki yat kai shapo Duriaw don ki ba ong ka tsunami kan wan bat don ru ki ba ong ka Duriaw ka Tyrkong no Henry perlok ke jisha kalong ayu kane menta ngini nyakren sepang kane ke jingjia kabala kendit ya kibabun kibriu hanongkong tongi nyakren sepang ka Dumas Beach hangne ka Duriaw kala snong Syndon bha hadu ba kipaj ba kila ban yat hapo jaka ka baju dap daka kane ke benta kala penlengo ya ke babun bad ke video kala sepriang paj ba ha rensan social media don ki bala sedang ban shifting ban iong ba ke Duriaw ka la Tyrkong no Henry ki experts kila batai ba kane ka de ka jingjia ka ba kipaj ba ki khot low tide te ke low tide kamun ayu sa Sngap ngan batai pi hangne ke jingya pher jong ke bor kring jong ubnai bat ke sngi ka pen kenria ya ka Duriaw don por ke ke kiu seprang bat ya kata la khot high tide Henry don ru ke por ba ka ka snong Syndon bha bat ya kata la khot low tide ting ting kene ke low tide ke long ke bajur hadu ba ka ka ja nak mat pai ba kumba ka Duriaw ka la bentano ha India don sakwe par ka jaka ka ba pau namba halor kene Chandipur beach hangne ka Duriaw kala ban snong hadu line san kilometer Syndon kipai ba kila ban yaj kai hapdeng ke Duriaw hanre haden kato kan nepor ka ka wan phai biang bat menta tongin petru iya kowe ka jaka ka ba snaulingo ba ha ka Pyrthei kata kade ka RLC hagi por man shwa kane ka jaka kade kowe naki jaka ki ba he ba ha Pyrthei hanre kat ba nang mi kisnem ka ka nang duna hadu ba menta kileng kisakut ha ka jelas nong khendeu ka desert ta perlok amde man ka por ba ka Duriaw ka snong Syndon kamut kane kamdon jingma bat bun ki ba perkhat ba Hato ka tsunami kan wan bun sin kane gede tang ka rukom tre kam jong ka nature kamut ka meriang hanre lada ka sarkar ne ki authority ki pen mi warning kupta ki paiba ki de ban mi no sha jaka ka ba shngain lada phis ngau tang jaka na video hanre pi de ban like share but subscribe jaka na channel ko bless you